mani di Shira kabalong ke MLA jong ke Ampati baka khun jong Dr. Mukul Sangma baka dikan Shira kala yo khun dai khun kan thai kini ka koram jong Daryl balong wei ne ki mengalam jong Pogar Hills kadiru ka MLA jong ka Ampati kabla job ka election sting samoi hadin ka jing ino kamno jong Dr. Mukul Sangma ule binya khun no ana po songsak halo kende ka jing yo khun jong kameni ne kalang Dr. Mukul Sangma ula ong baka dikasi ka bak kementam ha ka jing em ka jong nakalang umat tirang ba jong ka jalaru kon da Sangma ula ai khublai ba pan pa ka jing sokmen ba kur khu ko do ya kameni di Shira halo kende ka jing yo khun jong ka